Kapor kalabiang bangin sedang no ya gani kajing syakri bat kajing mani blay kajongi lengba jong kani kanau pai jong di kasngi. Priang sobha ya pi ki parabangai barok ki parolok syagani kajing syakri lengba ka online. Ban priang ya pi barok haga kerteng kapatiang bat kabadon bor jong utrai bat unong penim jongi u Jesu Christ. Kertin jong blay ka ong utrai ulang hajan ya kita barok ki bakhat kerpat hau kita barok keng ki bakhat kerpat hau ha kabashisha utrai ulang hajan kita barok ki bakhat kerpat hau kita barok keng ki bakhat kerpat hau ha kabashisha yin perceng ya kan ka jing syakri da ka jing ruai ka ba khat ar na ka ba thmai bat khat san na ka barim. Ablay baju yarap yangi ikermen rulame aer yong balong jakari ban jakasyong bane hasengeu jong ga ken jong me biu kut ki ju ya shong gak lan gak sang di krau jong me ga jing ya da galong men bagi lom men pat chem say pertaimen pat ben long na bong jiu kun me ju long lay pat jiu mon men yai long she hajar snem akmat jong me ilong kum shisngi kum jing amit ba kat go e abom ban mi ka sngi kapor bakum kawa baslay kikon kakin nohi kiher bla klet kum jing kos nil bajatang mi gasngi ablay baju yarap yangi iker menru ame ashitong barot long gaste long jaka shong bane. Ashwa bangi sependem lang haga jing duai ngan pulih katu katne ki benta nagaktin ka jong blay kawai ka bangila ban shem da ka jing ruai sam ka basis pa ar puway ka khat ka banikong bat ka baar bat kawai na ka jo ka jing ruai sam ka nambar ka bakhandai puway ka khat ka baar hadu ka ban riu bagi tien ki badan ha ka di ka benta ki ongkum ne dan kimit ialah ki khmat syakilum nangno kan wan ka jing erap jonga ka jing erap jonga ka wan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khendau
Nganong syapang utrai ulong ka jakari jonga, bat ka kut jonga, ublay jonga hau banga syania. Nabaon pelaj yambe na kisang kawya jong unong riam, bat na kajingyap kelam bapen sniu. Antap yambe dala kisner, bat hapo kitap nyang jong u menyo ri yaladi. Kajing sisa jong u kalong kasti, bat katiba. Menom syapting na kajing trim menmit, lem ne nak nam baher mensengi. Na kajing yap kelam bayat hakabadum, lem ne na kajing penjat kaba penjat mensengi. Ublayon kurku, na kaba pule bersyskor ya kaktin kajong u, ngin pendam hakajing duai. Ngin duai. I aingu yameh au blay, ubalong ukpa jongi ubah beneng. Ubala penyo hangi yakani kepor. Banginyo ban syakri. Ban yaro ban pendon burom yaka kerteng ka jong me. Yangu yame hau blay. Ba pedeng kijing ki bang yamat nge syam. Haka jing ya lenti jong ka jing im ka jongi. Ringis ngaw ka jing don ka jong me. Kabayalam bet ya ka jing im jongi. Bangila man long kum ne kum bangilong. Yangu yame hau blay. Banios ngaw ya ka ktien ka jong me. Kabapan kan mau yangi hapreng ki jing kibangi mat ngi kan do ha ka jing im jongi. Bau dang blay. Ubadon bor bat ubala. Ubala yarap ubala pan yarap yangi. Hapreng ki jing kibangi mat ngi kan do ha ka jing ya lenti jong ka jing im jongi. Kan mau yangi au blay. Kan memedang bu yangi hasla jon ke pertai. Nang alam yangi dak ti blay ke badon bor jong me. Ban ri ban sumaringi. Bangin lanj au blay. Nakinu kinu kijing trim. Nakinu kinu kijing ma kumba ketien jong me kapan kan mau yangi. Nang alam yangi au blay. Hakajing ya linti jongi. Habangi kendu ngi syam. Ya kan ika kelam au blay. Kabawan ban penting ban pensmik. Bat kumjuru. Ban syim ya kajing im bat kemesim ki bakodor. Yarap au blay yangi. Bangin yomat ya kabor jong me. Bangin sultu. Bau blay ubang isyakri ya kajing im jongi. Ulong ublay ubadon bor bat ubala baro. Badai ma ubari basumar. Ubada bakke. Bad ubapelaj yangi. Na kijing trim, kijing ma, kijing esir kai, kiba don hasla jana ka pertai. Idwaya ublay, bamen kerkuru yangi. Lengbaga ka por ka bamla ai hangi ban syakri ame. Yalam au ublay na bastang hadu bakut jangka. Bagajing syakri jongi kanom long hagajing start jongi kum kibreu. Regalong da kajing yalam ka jong mensim jong me. Bake ke baro ka bangin le ban pendam. Kan long nak kamta ban pendon buram, ban pen krau, ya ka kerteng ka jong me. Ngau blay kijing tuwai jongi. Ha ka tunggu Jisu nang penem ngi tuwai ngi pan. Amen. Haswa bangin seyo ya ka benta, ban sngap basya skor ya ka ktien ka jong blay. Idon hang ne ki arngut ki samla, ki ban ai ya ka jingrai kerpang ka jong ki. Dan kot yai Miss Rikanti thaba, but yai Mr. Wan Kemenki Kongshay. Bakin ai ya ka jingrai kerpang jongki. Haba atrai ki kam jong minga perkal kan nu ngadap da jing ling ngo bakra nga iki klur nga snow jing riu u berta keleng sao dong ka pu
jong ni kapal Ben siam jong tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Ben siam jong tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Habang ayan Ling ba kilaw balau san Ngas ngâu jing pa snow thiang ki sem hu di Nakliar ulum nga ikiti madan Ngas ngâu ruki jing beler basusi Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Haba ublay lukhun ben nốt ban pa Kani ban cham hang luân ngam la bên ta Haka ding pna jingket ka jong nga uba Usha uyapan pelat payanga Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Handa utrayun wan hapding ki jingrisa Balay chayin ang niyanga On siya Yao kango Kanyaro kanyay sawa Ngan pen menaru bublay ulon bakrau Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Sim jonga tu yaro yau trai Melong bakrau Melong bakrau Kublai shibon ya pi mesri kenti thaba bari Mr. Wan kemen ki kongshay nam ta kito ki jingruai ki ba phila ai Bato blay unang kerku ye pi. Berpinanga ban syakri
yau bat banyalap ya ka kerteng ka jongu lengba ka jing im jong pi bat lengba ki jing ruai ki jong pi temantang ila poi shaka wei pat ka benta jong ka jing shakri blai ka jongi bat kata kalong ban sngap ya ka tin ka jongu blai shim ya ka kabu banai ku blai ya ka balang dadu ki pastor ki temusan ki dekat ke komiti balang bat ya pi ki parangai baro ki balai ibet ban peniang yang ahakan ka bercaka ke bakentang lengba jong ka ka por na ka benta ban sam ya ka tin ka jong ublai sesen ngai ku blai ya ki parangai baro bat ki parlok ha ka kerteng ka batiang bat ka badon bor ka jong utrai baru nong penim jongi u Jesus Christ. Kajing islok na kaktiin ka chong ublay lengba kani kapor kabang syakri bat ngimani ya ublay kalong na kato ka benta kabang ala pule sedang bat duai kabang ala pensyong nong rim na kitab jing ruai sam kabasispa arpuwe kadekat kabaningkong bat kabaar bat sya yanga bangan pule biang yakini kidekat ningkong bat kabaar kadekat kabaningkong kaongan kemit yalaki khmat syakilum nangno kanwan ka jingerap jonga ngan kemit yalaki khmat syakilum nangno kanwan ka jingerap jonga kadekat kabaar ka jingerap jonga kawan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khendau ka jingerap jonga kawan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khendau doblen kurku da ka bapule basashkor ya ka nikaktin ka jongu abang ipusan ya ka nikadkhat ka baningkong nginyo i ya ubreu ubadan hapdeng ki jing jong ka jing im ka jongu bangangai ba hapa udan hapdeng ki jing kum ubreu ukwa ban lak na kita ki jing kiba umat updeang usyam ha ka jing im jongu barhaba ukwa ban lak na kita ki jing uhap lane udai ban wat ya ka jing erap kombangi pule haga ka dekat kabaningkong kabaunong rai sam hi wang ngan khmit ya laki khmat sekilum nangno kan wan ka jing erap jonga haba ublai nong thau nong bu ola bu yang iki breu ban im bar ban song sipor hasla jong kan ka perthai bar ha ka jing ya lenti jongi jong ka jing im ka jongi hagani ka perthai ngim len ya kani ka jing sisa banadu ki barit hadu ki bala santam kamper rangi long ki bas ruspa ne ki batuk kamper rangi don ka jing nang jing start lane ngimda ngiduna ka jing nang ka jing start kamper rangi don hagano no ka kenhun yam lane hagano no ka kenhun balang bangim light na ki jing ki bawan bat ki badon ha ka jing im ka jongi ngimwat na kijing kibawan hakidur bat kirukom kiba pher don kibamat ya kajing hakayo kakot don kibamat ya kajing hakakot kakhia don kibamat ya kajing hakajing dai parabriu don kibamat ya kajing ya kane bat ya katai barhabang imat ya ka jing ha ka jing im baro ngangai kumbalong unong roi sam ngia kwa baka jing kan lai no nangi neng ya kwa ya ka jing ram hapdeng ki jing ki bang iman ngi syam ngi kendo ha ka jing im ka jongi barhaba ka long kumta ka jing kli ka wan bat kadon shanung ngi khmit ya la ki jong ki khmat ban yo ya ka jingerap shanung ikmit ya laki khmat ban yo ya ka jingerap hapreng ki jing jong ka jing im jongi ngiyu i ban ngi sakhi
ya kiri si telop ka perthei bat kum joro ya kari India jongi bagi dan hapdeng ki jing bagi ni ki jing kumbangi tip baro deka jing one shop jong ka klam kabangi baro ngi tip ya ka kum ka COVID-19 ngi sakhi ban yo i bahadu ka nu kan de ka klam kala shim ya ka jing lan kala shim ya ka mensim jong ki briu nang tang yo i hadu kan nu kan ne ka klam ka ta ya ka pule ka tangle ka ta ya ka kamai ka kaji ka ta ya ka yo ka kot ka taru ya ka jing dei para briu ban ngi so tho shisha ya ka jing namar kan ne ka klam hadu menta mene amdan kiri ki bakra kiri ki bastad ki bala banyale persya iya kan ni ka klam baraga jing mudur baraga jing perkhat janga ko brio ngadan ka jingai ka baskem baki nong yalam baki nong sunsyari bahakum kan ni ka por yo ki pai komba pai unong roi sam ban wad ya ka jingaram ban wad ya ka jingaram nang ban light naga ni ka jinge ka bawan shop ya ka jing jongi kum ki brio aba pai biang sha unong roi sam ngamotor bat nga perkhat ya haba udan hapdeng ki jing lese ulapan jing yaram nanure nanu ban ngamudur ban ngaperkat lese don ki bakwa ban yarap yu Henry Kimla nang tayo lese haba ulapan jing yarap yu lese don ki bakwa ban yarap yu nang tayo lese don ki balaya rap yu Henry Kim semua ban weng ya kata ka jing ka badon haka jing ka jong ban ngange badai hangne ba using tho ba don bala ban ya rap ya ba ulai na kita ki jing Henry dei tang utrai ubala thau ya ka bneng ba ya ka kendo komba uang ka jing ya rap chonga ka wan na utrai ubala thau ya ka bneng ba ya ka kendo uso tho bagi ta ki jing ki ba don ha jing jong don bala ban ya rap yu latang na utrai uba ublei ubalong unong thau ya ka kendo ba ya ka bneng ba ya ka kendo abang apusan yakin ikitien kiba unong roi sam uong hagan ka dekat ka baar ka pen kan mau yanga ya ka riu kan thai ka bang isham ha ka tien ka jong ublei ka riu kan thai na ka snong sarfat ka ba mat ba don hap deng ki jing jong ka jing jong ki jing ka ba ka mat ne shem kan ni ka riu kan thai dei ka jing kerdu namar ba ha kata ka por ka don ka nem snew ha ka snong sarafat kata ka ka jing ka baning kong ka jing kerdu ka baar ka jing bakaman ka ka jing yap la ka jing khlan no ukhun batang marwei jongka hapdeng kata ka nem snew ka jing khlan lani ka jing yap ukhun batang marwei jongka barhap deng kini ki jing sumdon manu banwan ban singeu lem yaka hapreng kini ki jing sumdon manu banwan ban ya ram lani ban ya knerlem yaka kti ka diang yaka kti ka mon nakam ta jongka barong ka ktien ka jong ublei bade ublei ubalaya rap yaka bakan light na kita ki jing Deu blay ubalaya rap ya ka bakan light na kita ki jing pila ban pek na ka kitab ka baning kong kisim kalau nang ka bakhat nyo ka de khat ka ba prater kitab sim baning kong khan nyo lenong
ka record ka ba pra ter para bangai bad ki parolok haba perkat ya ka cingerap ka bakani ka briu ka yo na ublay hapreng ki jing ka penkan mau yang ya ki briu ki bom don ying don sem lani la da ong ha ka tin nong wai ki homeless ki briu ki baduk bat ki bakardu bat kini ki briu ki badon hari South Africa kini ki briu nalor bakim don kam don jam nang ta ka don saka lockdown baka sorkar kalap khat namar une u covid khat khandai kaching baki mat kini ki briu kalong kumnungin him namar bam don jing bam lani kumnungin him namar ka jing duk apreng kini ki jing ki phai shau blai namar ki sotho baki briu ki numla bania rap yaki namar ki sotho baki briu ki numla ban le ban weng ya kata ka jing ka baki mat ha ka jing im jongki baki sotho badai tang ublai ubala bania rap yaki baru blai usgau ya kata ka jing ut jong kini ki briu ha ka jing dwai ki jongki baki don kam ya ka jing rap bat kumta ublay ula pendon kam ya ubriu ubaki khot ubi ai pakati dan ki baong une ubi ai pakati ude upostore baru uday nakacaj benriu do yong une klem dan yo siliang udo li na udo yong banya rap yaki hapreng ki jing hapreng ki jing kendu jing syam jongki briu balai thu yangi daki spangut ki briu bat daki peu teli ki long yeng long sem ki balai yo ban mat ia ka jing yarap na une ubi ai pakati dan ki briu ki ba mat ia ka jing yarap lengba une ubi ai pakati kia thu hau ba men step shwa bakin mi nalaki jong ki yeng shwa bakin mi naki jaka baki thia ki dem ki shong ki sa ki ong yala pendem yala de haka jing duai banai ti hau blai bau blai unya rap yaki bakin light naka tngan ka sliang bakin light naka duk ka kerdu baki ong aingu ya ublai ubas ngeu ya ka jing duai jongki bat ubalaya rap yaki ya ngu ya ublai bus ngeu ya ka jing duai jongi hapreng ki jing ki bangi man ngi sem bat ubalaya rap yaki aga Facebook bat aga YouTube channel jongune ubi ai pakati omdai tang ki ba mat ya ka jing ya rap ha ki jing ki ba ong ya ubi ai pakati ba philong ubriu uba ublai ulapha ban ya rap yang ki ba jam sitom yang ki ba ma jing yang ki ba duk bat ki ba kerdu Henry ki briu situlup ka perthai ki ya ka jing tho jong ki banong ba ubi ai pakati ulong shisha ubriu balapha da ublai banya ram ya ki ba mat badon hapreng ki jing kumba ublai ulapha ya ilija ba unya rap ya kata ka riu kan thai ka ba nakasnong sarafat bi ai pakati ki ong udai ilija ubalaya rap ya kata ka riu kan thai na sarafat kabadon hapdeng kijing ka jing yarap jonga kawan nautrai obala thau ya ka bdeng bat ya ka khandau ki parabangai bat ki paralok ken mau haba phi dan hapdeng kijing to phai sha ublai haba phi dan ha kijing
kan mau ban phai shau blai namar unong roi sam open kan mau ya phi yangi ya kita baro ki ba mat ya ka jing phai shau blai dabar ka jing rap ya ka jing im ka jongi ka long na blai ka jing rap ha ka jing ka jongi ka bangi ma ngi syam ngi kendu ngi pediang ka dei na blai kumta do phai shau blai namar ka cingerap jonga pat jongi lang paro kalong bat kawan na utrai ubala thau ya ka bneng bat ya ka kandau doblei un kerku ya phi baro ke ya sngeu ya ka ni ka tien ka jong blei blei un arab ya phi hangno phi dan Udiarap ya phi khamtam haba phi ma de ka jinge ngim lalaj ban ma de ka je khamtam ha gani ki por jong ka khalam walam dan mano ban yarap ban sngeu lem ban knelem ka ti sapi to tip bagi don ublai tema o ban yarap o ban pli kalat ban yarap yanga ya phi ya baro hapreng ki jing ki bang ye shem bat ye kendo te to blai un kerku nagam ta ka buram jogu amen ngila poi shaka benta bangin penwai no ya kan ka jing shakri ka jongi ya blai baraswa bang sa penwai ngashim ya kan ka bu ban ai khu blai biang sa shisin ya kinong shim benta baro bat kumjuro ban ai khublei phi baro ki ba pet bat ki ba shakri lang lengba chong ka online service ba to blei un kar khuingi ki jing shakri baro ki ba ngila yo ban mat bat priang bat kham ta me bo blei un kar khuingi lengba ka tien ka jong u ngi ya perwai no ya ka jing shakri bat ka jing mane blai ka jongi daka jing ruai ka number ka ba laispa san phusau ba laispa san phulai Chilen ten bat lu nong pen pin ngas ngeu sum ngas jam ngeu pa leng ba jing elen di ba kem uyalam ukeruda jing suk jong kat neng ba yai shlei dei hang ne bangayo man ngatip hangam kuslai ringkat bat Jisu ken ran ngatip hangam kuslai ringkat bat Jisu ken ran lenter len tibon ki cheng ma bat lunong pen im ngayan tang ma ulok ba jisha hab deng ki yong bun jan lagi jan batan kim kershan kamen sim rukas ngaus liang Deima uban lamban dan adu mandalan shiliang Deima uban lamban dan adu mandalan shiliang shilenter jing imbaro
kat nu jing it gas day jing jatan yang ukular agayeng syong de syate hang tahan pijan bapernai bat jing kren syakir taba tang yaka dengan yai riwai lenter patungan yai sa tang yaka dengan yai riwai lenter patungan yai sa Jong ina tuai man penuai. Aga bawai no kani ka jing syakri bar ka jing pendon buram ka jongi ame au blai. Ka buram ba ka jengo ngi ai syame. Batu kerku ki e barok ki bangi yo mal bal mar bat pdang ka jing im jongi. Ba kini syong sa syong dap kerhai lem bat ngi. Pada ka bawai no to da ai ka jing e jong blai ku pa na bom jikut. Ka jing ai jong trai no penim ba e jongi uci Yesus Kristus. Lem ba ka jing selok ka jong men sim ba ku. Ai ba kini ki balai hau wei ublai. Kinang uwei ublai jongi. Nado mentah bat siata bom jikut ru. Amen.